Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipriang subhai phi syaga bat CCTV rengkat bat ki Khubor bakongsan ha ki mat jonggani gajan mit sing sajan kalai pho Tarik Nailar arajar arfusan ki mat Khubor na Jylla. Commissioner and Secretary bakmi yakatanat boarding Sanjay Goyal ulai thu bak sarkar Jylla kadang keren bat ki agency nak bentaban bu ya ki pump storage project ham Meghalaya khnang ban pentikina bagini ki project kin penmentoi ya ki nongshna bat ya ke Jylla ya ki pump storage project lashna pun mandur ban penmi ya ke boarding haba jur ke jingdawa boarding khamtam hakapor barang terkong ke bening Hagabayadei bargajing sam boarding hatem ribhoy Sanjay Goyal ulapun tip ba gajing shna ya ka shispa life RKV substation kan sedang no shen khanang ban pentikna ya gajing pahu boarding ha ka ribhoy district barok away Goyal ulaong ba ka ribhoy district kam shimduna setia ya ka boarding nrei kadai tangna kadaw kajing jrong shabapalat transmission line ubajengai hadu 10 kilometer kata na omyam shanongpo Shosho Commissioner and Secretary Sanjay Goyal ulaong bakatanat kadang wat ya kilat kelenti na kabenta ke boarding bala ban pentmai kentop ya ke boarding na kasngi bat na ke ban kentiu ya ke jing penmi boarding ha ke Jylla katanat kadang pun kre ya ka detailed project report na kabenta ke phase 2 jong ka leshka project bat pentipru ba ka ganol power project kala don ha ka jing pen kre nado arsnem menshwa ha ka bayadai bat ka jing sapriang ki video ha ki rensan social media ki bakta ya ka seng new trap integrated territorial organization ka seng kalapan syai syakipat ba ubreu ubadon ha ka tu ka video ka bala syashna udai ubreu ubaka hito kala be seng nado usnem arjar arpulai namar bakilayo jing tip ba udon benta ha ka kam khai drop bat kilaya thu ba ka jing sya kem jong uru kadai hadin katto kan ibnai baula sya be seng sanpu prangot ki nongbla bar Jylla kila syabat hakit khot jongka Khasi Students Union Laban Circle kabala penlongi ke jing pen up shrip da ka bayeng up pahara Kylleng saudong kathan riat laban dorbar pelun bat ban butin ye ke jingrung jingmi jongki mender napo kani kathan kaseng kalalap babun lagi ni ki bar Jylla ki dei ki Muslim ki ba one pet na ke Jylla Assam bat na ki wei ki Jylla bat ki le sa hagi yengwai hagathain laban klem dap tip shaki dorbar shno Kidkhot jongka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kilatur kendit syaga office jong seim gehima maharam kabadon hamau kurwat bandawa yu seim baun khot mardor ya dorbar hima bat ban pendamno ya ke jingtmu bat ai shaki sipai BSF ya ke jaka jongka hima kabadon hajan kawa mula Ranikol Civil Subdivision kabajupenon kam dagi khon ki hajar ban rep ban riang mentala bon snem Laya snok tilang dagi kenhon seng bahalang Federation of Khasi Jaintia and Garo people ka New Trap Integrated Territorial Organization ka New Trap Youth Council ka New Trap National Youth Front bat ka New Trap Aceh National Movement Arngut kirang ba Khasi na kisnong maudiang snam kawai na kisnong kaput kathain langpi kila syasyo dusman how pulit Assam ubadai u in charge jongka Assam Border Police Outpost halangpi kat hadu bakila mensaujur Josiah Swangre bat welfare Swangre kila syasyo dusman kat bakidang wan yo bat yai lenti syashiliang badon kayo Assam hapo kisnong langpi Ya gini ki arngut kirang ba ki balaman saw lapan kit no marmar sya nonglang PHC bat kam hadien ki doktor kila papen kan riak no sya civil hospital nongstein namar ka jingman saw kala jur da ka jing yarap jong ki nongyalam ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people ka Rimuliang Circle ka Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District ka kong Anita Karpor IAS Kalapun mi dak hukum bat penjari dak section iwei reulai BNSS arajar arpulai banam syasyu ban penlong
ya ke jing ya kop khwai dok khala ne ban prolong ya ke jing ya khalai no sep hagi jaka ki bahab hapo 10 kilometer ha baro arliang jong sulok ba national highway wada pedeng ke jing duk jing jinjar bat ke jing snow shem jing ya ka htien ka thale hnrei ukpa uba rakesh shabong bat ka khon kan thei kila mi na la yeng hne ka step ban nei shaw ya ka met jong khon u Jonathan Ranja u bala khlat no ha railway station ha ka Jylla Kerala ukpa lai tho bo khon jong u la mi na Shillong ha ka jan met arpun riu Tarik u Nailar arjar arpsan bat ula thia ha waiting room ha railway station ha Guwahati bar ha ka step ka babut kata ha ka arpunyu Tarik Nailar arjar arsan ula mi da karel na Guwahati ban lecha Trivandrum ha Kerala nrei ha ka arpundai Tarik Nailar arjar arsan la pentip ban ba la lap ya kemet yap jong u ha railway station ha ka Jylla Kerala kinong yalam jong ka Khasi Students Union Delhi unit kila pentip ba kila yo ya ka way ka phone call na ka way ka nurse na Shillong but now doctor ubatray ha Ames Hospital Delhi bala pentip ba ka don ka way ka samla Khasi ka bampat la bantip kerteng ka badai na Shillong ka badon ha padeng ka jingman saujur ka president jong ka KSU Delhi unit ka samla marbiang khongwer klayathu ba tangshuyo jing tip halor kani kala lek marmar sha hospital banwat jing tip spang kani ka samla Khasi ka badon ha padeng ka jingbum tip brio bat ka badang sha sumar menta ha critical care unit ka Ames Hospital Delhi ka Thomas Jones Synod College Jowai kalapun kuburam ya ki arspa saupungut ki samla pule ki bala pendep ya ka kerdan pule graduate ha ka Bachelor of Arts Bachelor of Commerce but ha ka Higher Secondary School Leaving Certificate ha ka jing rakhi ya ka graduation day ya ki samla lapun kuburam lo sembut Menteri Ramba ka Jylla uba asniaw bahalang dhar kum kongsan rengkat ka jing sakhi lang jong moderator ka KGP Synod mingi Reverend SR Kar ubala long kum sembut kongsan ka principal jong ka college ka Dr. A Nongbri ki dekhot jong ka governing council ki nohikai bat ki samla pule next step Kalomoba Sports and Cultural Club kala penlong ya jing penkup buram yagi kenai elekai football ki belakio naka kerdan 4th division syaka 3rd division under 20 kani ka kanhon ya elekai kalawan ra kan nam ku buram ya ka snong ba ya ka thani barok we ka office u district sports officer ka Southwest Kasils district kala rakhi ya ka National Sports Day 2025 daga ba penlong ya ka jing elekai maupon bat ka jing kop tan telai kabalong Hamadan MDSA Nonglang ha ka pau Superintendent of Police ka Southwest Kasils District uba Bijirwa ulalong kum kongsan harangkan ka jing donlang jong District Sports Officer ka Southwest Kasils District uba Damang Sengkon ka Officer Sarkar kinohikai bat gihina school ka Meghalaya State Paralympic Association kalapan kre syat ban penlong ya ka All India Blind Football Tournament hanong ba Shillong hau benai naiwing arjar arpusan da ka jing trelang bat ka Directorate of Sports and Youth Affairs ka Sarkar Jylla ya kani lapan tip dau Chief Advisor jong ka Meghalaya State Paralympic Association uba Himalaya M Shampliang ha ka jing kendo ya kid khot ka association ki bala job ya ka takma ha karan san ya kai sports prepare ban ki bala syapun ko buram ha ka tanat sports and youth affairs jong ka Sarkar Jylla mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng unong yalam jong ka Bharatiya Janata Party utarun chuk ula ther ya ka Mamta Banerjee ka Chief Minister jong West Bengal da ka ba jeri ka kum ka jinna ka bamenta hadin ba ka MP jong ka TMC ka Mahua Moitra kalaong ba dayban otno ya ka kli jong Menteri Kampo Yeng jong Sarkar Pedeng u Amit Shah Uchuk ulakan toru ya ka Trinamool Congress ba ka pensapriang ya ka B bat ula sin ba ka voter adhikar yatra jong Rahul Gandhi habihar kadai ka Gushpetia Bachao yatra dak ba kena ba ka kanhon persya kaya syak yakin nongwan rong kertep banya ka jing mentoi jong kari ka Jylla Tamil Nadu kala menjur ya ka project ka ba proposal lak tengka ka ba arsnem kata nadu arhajar arsan nadu arhajar arnyo ban buddin ya ki dekar
Olive Ridley dagaba penon kam dagi satellite bat kijing te flipper ban pule bnia ya kijing khakon bat kijing wat bam juki bat ban penduna ya kijing yam na ki jar tong do kha ka Wildlife Institute of India bat ke AIWC kin lamkmat ya kani kijing wat bnia da kijing yarap na ki nong tong do kha na ka thain da ka batmu ban itu ya ki jaka badon ki kar bat ban tau ya ki policy ban yada ya ki jat dokha bat ki we ki jing im harut hapo de riau ki bala ban shakhta haga jing le jingo jung u sha Japan u Prime Minister Narendra Modi ula yo ki jing yero nakinong India halor ki jing no senyang jung u hagini ki post nam baladem haga baki de khot ki la ong bolon ra ka jing sarong ya ki nong India ki badon shapari Hadin balapun kot ia kejing late Japan, Modi ula late Sasha China, bani shimenta haka SCO Summit ha Tianjin, haka ba ula kre bani kendo ia kinong yalam ka Pyrthei bagan tup yau President Xi Jinping badu President Putin. Ulalan Singh, Menteri Sarkar Pedeng, ula khot ia ka voter adhikar yatra jong Kylleng Persya bagadai ka Jingtop, dak ba keno bagi nong yalam ka Kongres bat ka RJD ki pensapriang ya ki khana lamler bat kren ben ya PM Modi bat ya ka kemi jung u ka bal khlat no ula penia pher ya ka bat ka jing hi jong ka BJP ka ba ula khot ka jingjob bat ula keno ba ka Kylleng Persya ka pen imbyang ya ka culture sanhima sima ka bala phaidin jong ka Bihar naduk isnem khat khandai spa khandai pho ka OBC Federation kala sedang ya jing syak thangan klemput por Nagpur bandawa ya jing pentikna da jing tho na ka sarkar Maharashtra baki Maratha kinam yo bha na ka kerdan OBC kat bau nong ya ki u Manoj Jarange Patil u banjur ban bu kerpang ya ki Maratha hapo ka bha jong ki OBC u CM Fadnavis bat u Deputy CM Shinde kila penpau biang baya ka bha jong ki OBC onnam penduna wat laki Maratha kin yo ya ka jing mentoi hapo ki kendon jong ka ai ka jing Pyrthei ka bajur ha ka wei ka yeng bala ai wai ha Kannapuram Kanur Kabala suba bala penon kam na kebentaban bu be an ya ki bom pataka kala peniap ya wei breu bat pen mensau ya wei pat ha ka step jong sing sajai ki pulit kila lap ya ki bom pataka ki bom pat Pyrthei ha ka tai ki jaka kila register mokot duma Persya ya unong shongwai u bala pet krat u Anup Malik bala pendon jing dei kamen shwa bat ka jing Pyrthei bom house nem arjar khatn riu bat kila sedang ya ki jing toket mentang ni pai syakimat Khubor na Kylleng kiri Pyrthei ka kaipot ka ong baki sipai jong ka Pakistan kila kelalong ka kenhon khai pateng ka bahe tam jong kari ka ba penyat yo ya ki mar ki mata ka basyong dor da ki folklore tengka ha Kylleng ki benta kum ki bank ki jingde yeng bat jaka bat karep karyam kat ba sipai ki roi ki im da ka ba light na ki khajna bat ki yo sipun ki wei ki jing mentoi hadu sau pesan na ki sispa na ki nong shang snong jong ka Pakistan ki im hapo ulan jong ka jingduk rengkat ka jing kerduk kam kerduk jam bat ka jing ha ka liang ka yo ka kot ka ba wanra ya ka jing bom ya rengkat ka ying bishar jong ka sarkar pedeng jong ka United States kala wengno Yaki bobon kijing siu by lutsan jong President Donald Trump dakabarai ba don bor hapo ka IEEPA ban penjari yaki wat laki khajna narbat aluminum kindang sa kumju. Utram ula jer ya katai karai kum ka jing pai dien dakaba maham bakala ban penjot ya ke US bar ula ong ba un ujor sya ka Supreme Court. Ka India kala kersya ni ke jing thiet umpniang jongka na Russia da ka ba ong ba ki penlong ya ki yo Pyrthei ban ne bat khanglat ya ka dor jong umpniang ban kiu sya ka arspa US dollar shi barrel ka ba ai jing mentoi yala di bat ya ka Pyrthei hi ka sarkar kala banjur ba baro ke jing yate kular ki board ya ki kendon jongka G7 bat ka European Union ban bodor kala kentat ya kano ka jing le butu bat kala kedau bawat ka Europe ka Shania hagi umpniang bala pengkuat nagari India wat laka khang hi ya ka umpniang na Russia
Kaseng Jamaat-e-Islami bat ka National Citizen Party jong ka Bangladesh kila persya ya kerukam terekam balapan benat mai da ka Election Commission na kabenta ka election hau benai rempang arjar apung riu da ka bakeno ba unong ai buj rangba u Muhammad Yunus ulapan Ken ya ka jingkular jong u. Ki keno ba katai ke jing temu ka pendu ya ka lat ban yo ya ka election ka bahok bat ki dawa ba dai ban penlong ya ka jing tap vote kat kum ka an jong banai jeliu bat ka rukam pen i ya ki nong ikmat kat kum ka jinglong da ka ba maham ya ka sarkar ba lem kum ta ki jing kin sawan. Ka Samsung bat ka SK Hynix ki company shna chips ki Pyrthei ki yatang hu maujun thot biang namar ba ka US katmu ban weng no ya ka kerdan nong pendon kam ba lapen scam jongki kabamut ba kindon kam ya ki license shimet pan pha ya ki tiar shna chip jongkari America sha China. Kani ke jingle rengkat bat ka jingpen kiu dor kabala ban long shispa na ka shispa halor ke jingwan ra ya ki semiconductor ka bo jing ya ki company na Korea ki bala syak ta lepan na ka jing ya kan a pedang ka US bat ka China bat ka jingpen kelai ya ki kendon shalan mar shabari. Kito gilong kimat kublai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.